India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Nga ai khublei phi ba ha i por i ba lyngkot la wan ban don lang bad ngi ban shim ïa ka coverage. Te mynta ka sngi ngi na ka liang jong ka HITO Seng Kmie ryngkat jong ka Mawryngkneng Circle, ngi la wan ngi mut ban kynduh ïa u EM ba ïadei bad ka trade, te hynrei ynda la poi hangne la ong ba kane ka mat hadien ba ngi la ïakren ka dei bad i CEM, te ngi la ïakynduh bad i Bah Shembor halor katu ka jingjia kaba mynnin hapoh Mawryngkneng, la i hi ba ka don ka jinglum be-aiñ 5000 na ki kali ba kit ïa u rnga na ka liang jong ka tnat forest. Te ngi wan ban pan ïa ka jingpynshai na ka liang jong u CEM, u la ai ïa ka jingpynshai ba hadien katu ka jingjia u CEM na ka liang ka jong ki, ki la pynkut noh ïa ka lease, lane ïa ka jingai wai sha ki riew shimet. Te with effective from today, naduh mynta ka sngi, ki kat tang ïa ka forest mo, ki dei ban long specific, ym dei kiwei kiwei, ki livestock kine kitai. Ïa ka forest hi naduh mynta ka sngi la shim ti noh da ka District Council, kan peit hi, kan khmih hi. Te haba ïadei bad katu ka check gate mynnin, ïa kitu kiba lum pisa, phi ïoh jingtip ba dei jong no ba dei? Em, ïa kitu ki dei kiba shim lease. Katkum ka jingïoh namar ki la ong shai ba kitu kim dei ki staff ka jong ka District Council. Te ngi la ong ruh lada jia ba ki don ki staff kiba don kti lang ruh, ki dei ban pynshitom. Bad jingshai ngi la wan da kawei ka mat kiba ngi mut ban ong ba dei ban pynduh noh ïa katu ka tender immediately. Te hynrei kaei kaba sngewtynnat, ka mar shu poi shuwa ba ngin ïoh ki naduh mynta ka sngi. Nga ong ka naduh 31 tarik kaba mynnin, ka ki la pynkut syndon ban naduh mynta ka sngi kin peit beit kane ka KHADC lyngba kane ka forest check gate. Ngi sngewthuh ba kan peit ïa kata ka KHADC hynrei kito ki briew ba kiba don kti ban leh ïa ka kam kiba ki ïoh ba ki shim ka sa be-aiñ. Te hato phin ïa dawa ne pynshitom ïa ki lane ba kin shim da kano kano ka sienjam? Ïa katu namar ki dei ki private lessee, ngi na ka liang jong ka seng hi ngin sa shong pyrkhat bad hooid ngi la ong ïa ka, ngi la aiti ruh ba na ka liang jong ka District Council kan leh ïa kaba tyngeh ïa ki. Te ngi ïeh ha ka jingstad jong ka District Council namar ki don ki aiñ ki rule ki norms ha por ba ki thep tender ki ong kumno ïa ki bad ngin bud dien bad kan sa poi ruh kane ba haduh ba ngi hap ban bud dien ba ngi hap ban ai FIR. Namar ba ka jingleh jong kito ki briew kiba lum pisa hangto ka dei hadien ka jingujor na ki paidbah, na ki khynnah skul, na kiba wan class hangne bad khamtam na kito kiba wan bylla. Balei nga ong kumta, dang shen ki khynnah skul kiba pule shane phi la tip hi hangne ba bun kiba nongkhun napoh thaiñ bapher bapher khamtam na ki rural area na thaiñ nongkyndong. Ki kit rnga bapli ar lai byrni tang ban ïoh namar ba ym lah ban afford ïa kata, ym lah ban thied ïa ka gas. Te hynrei kum ïa kitu ruh hap ban siew khajna. Te ka long kaba pynkthang shisha. Bad sa kawei ruh teng teng da ki kit da kitu ki lyntang kiba la bit cement kiban shna ïa shiang ban shna pillar kum ïa kitu ruh ki fine. Te to ïa kaba la dep ym lah leh ban leh ei shuh, hynrei ngi sngewkmen pat ba ka forest lyngba ka KHADC ki la shimti hi u CEM hi ba het. Te ngin peit ngor bad ngin ym sngap hi ruh bad ngin ïai bud dien bad ngin bud dien ïa kane hato la da kaba peit ka KHADC ka lah ne ban peit la kam ïoh ki dang don shuh biang ki lang ïong napoh department. Te nga kyrmen bad nga ai jingïaroh ruh ïa u CEM ba shim wut wut ïa kane da kaba pynduh noh ïa ka list jong baroh hooid ki ka forest, ym dei tang ito hynrei ha baroh te ka u pud u sam ba peit ka KHADC. Te tang kata hi na ka liang ka jong ngi ngi ai khublei bad na ka liang jong ka seng hi kan bud dien ïa baroh hooid ki toll gate, ki check gate kiba da don hapoh Khasi Hills bad hapoh Jaintia Hills ruh kumjuh. Tang ita hi. Em, ïa kata ngi khlem tip bniah shuh namar ba ki ong ki lah ba pynkut te ngi ngim da sngew ong shuh ban ïoh namar ba kam sngew ïahap shuh ban ngin ïakren. Haba ka la long kum u briew ba la dep ïap ngi ïa tip pat ïa kaei shuh. Khublei shibun.